Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Hadien ka jingduh jingkyrmen na ka jingjulor jong ki pynthor kba na ka daw jong ka jingtuid ki maw bad ki shyiap lyngba ka liar pamkam na ka jingshna ïa ka surok Jowai Bypass, ki nongrep jong ka Pynthorneiñ ki la phuh samrkhie hadien ba ka tnat PWD ka la siew ïa ka bai lut ksan jong ki nalor ban pynkhuid ruh ïa ki maw ki shyiap. Ka tnat PWD ka la sdang ïa ka jingpynkhuid ha ka 16 tarik u Nohprah ha ka jingsakhi lang ki trai hali, ki nongrep kumjuh ki ophisar ka tnat PWD. Wan ngi ha kane ka thaw, kane ka liar pamkam. Chirup wa kine ki trei thaw kine. Bad chirup leh wa ki trei hali kiwa da shah ktah naduh wa jia ka jingshlai um, da ïoh ïa ka jingshah tlep ïa kane ka wah, ïa kane ka liar pamkam bad kamjooh leh ïa ka jingduh ïa kita ki hali ïong ki nongrep. Te i neiliang ïong ka PWD na Central Division Jowai. Te naduh wa sdang kane ka jingjia da khot i ïa kine ki trei warep chini, trei thaw. Te da em i leh ka jingïapyrkhat lang, ka jingïaklam naduh wa sdang ka man u ïachem lang i, ïasngewthuh jingmut i. Hei toh wow ïada ïa kane ka wah bad kamjooh leh ïa ki hali hato bad ïa ka jingduh ïong ki nongrep leh ïa u ba u ka jingtoh ka jingshlai um ha u snem 2023. Naduh wa jia 24, naduh wa jia ka Remal. Katkum te neiliang ïong ka office da pyrshang i u ïachem wa ki trei hali bad ïa pyrshang i leh u ïa chimbynta hei wow ka man u pynkhuid ïa kine ki wah bad leh ïa ka jingïarap khamtam ïa ki nongrep kiba la duh kiba kum ha kane ka jingjia. Te kane ka kam ha jingtoh kane ka liar pamkam da leh i da pynkhuid i ka naduh kane ka bnai ba da dep. Hynrei jia ryngkat ba ha katu ka por ba pynkhuid i te em ïa sngewthuh jingmut ba wa waheh shnong ïong Khliehtyrshi wa ki nongrep bad wa kine ki trei thaw. Te da pynsangeh i shipor bad ha kane ka step da ïa em lang i kamni chirup wa kine ki trei thaw ki trei hali bad u headman ïong ka Khliehtyrshi leh da dep ïa chem jingmut i da ïa sngewthuh jingmut. Te ïa u sdang noh i pynkhuid biang ïa kane ka liar bad kamjooh leh i bynta iwa dang sah sha kita ki hali. Te neiliang ka office katwa jop i por te pyrshang i u e ka jingïarap u pynkhuid i lyngba kane ka Dhar Construction Company chirup ha jingïakhreh lang ka office. Te toh ka jingïasngewthuh ka ïong i, ka jingïakut ka ïong i. Bad ïoh luti iwa da ka jingïasngewthuh jingmut lang, ka jingïakhreh lang chirup u headman ïong ka Khliehtyrshi wa kine ki trei thaw kine wa ki trei hali wa i ka office wa nang ïa shuh shuh i ka man u pynbha ïa ka hali hato ri ki wah bad kamjooh leh ïa ka wah na tu ïa ka rong wi. Te toh ka jingthmu ïong i ka wei chem ni ni ka step. Naduh kine ki por ïa u da dep ïa jingskhet ïa kane ka wah leh i. Wa em na kita ki daw ki wa em ïa sngewthuh jingmut u rangbah shnong u Khliehtyrshi wa ki trei hali kine. Te ba te daw ta sangeh i shipor hynrei ki jingskhet kane toh da dep. Te ini u dang sah te pyndep i te sdang ka kreh naduh mynta kine ki JCB dep ini. Te naduh mynta hi u sdang i ka kreh. Te ïoh luti wa hapoh shi bnai ar bnai. Te wa dang sah te kamwa klam ki kat ne wa te por shi por dang em wan wan jing te jingïarap. Ha ka jingtoh wa ka te ka khyndaw wa ne katwa ïeng ïa i da shan te chibun ki pala siding da buh i ïa u ïada ïa jingtuid ïa ka khyndaw. Hynrei ngait iwa toh wa ha kine ki snem kiwa da wan te jia u re de, tuid u re de khyndaw sngewlum mala. Te lada jia wa dang em wan iwa dang tuid chini wa dang ktah chini te ïa te la i kular iwa toh. Kreh lang i katwa jop i por i te i pait lang i nang wa ïa u lait u ktah shuh shuh. Ni sngi wan ini i ki trei hali wa ki rep ki wa da shah ktah ïa kane ka jingban mujep ini ha liar pamkam. Wa da kata ïa jali to baroh ini. Te i wan ini ïa u pynsngew paidbah i wa toh wa naduh wa sdang i u shah kata ini da thuh i ki lad lynti kamon leh khnang wa ïoh ïoh jingïarap ini. Te hadien wan da la luti nitu shapoh office te chem i toh u PWD wan ka chakhmat u ïarap i. Te da ïarap sep ki i kat u ïa u la ki i khublei ïa u sir, ïa u sir engineer, ïa u SDO, emlang chirup i ne ini. Te di ïoh i bisket ka kam da la ka chakhmat. Hynrei ha pyrdi wa la luti em ki jingthut haitu haini. Te jisket kat kam i kam ram toh PWD da slem wa dep ko pynkhreh ini chiat ini khyndaw ni ma. Te hynrei halor wa em kita ki jingpynwit haitu haini te hap duh shu sngeh chipor. Te ïoh luti ne ni chakhmat te hadien wa da ïa pynbeit ka office wa liang ka DC department nangto wa i wi tri heli wi wa rep ra. Te da ïa poi sha kata ka jingsngewthuh wa toh wa ïoh khuid biang ka ini. Te u klam i shibun ka tin lem ïa ri ne ba i mem hok i klam ne ba ka liar leh ka ïong ka Bei Rymaw i ki liang ka heli ïa wa ki bai batai sa. I liang heli tor leh mut ki office te chim khia i wa toh wa daw. Pynkhooid daw i ki haduh wa dep i wan dep shu u leh i kini ki liar sa. Shisien shi pud da dep i ki pynkhooid. Da dep ki khooid da dong sa dong i. Da ïoh i kam lai ba i shaphrang. Da wat haduh ki ka jingïarap la em i ne liang PWD i kam da kular ki ntoh da kti ne da i kam i. Da wat dang em i leh u dang sah teng i mynta ka te ki hali wa dap khyndaw. To kat kini ki por wa dang jem ka hali mynta nar ki. Te ïoh te ha u January waroh te mat da pynkhreh ki kam ïoh ki. Te mat ïoh skhet i ma ka PWD hi mat kat kam i ïoh ïoh i tre hili wa ki rep. Ïoh chim khia ki man da pynsñiaw ki i, te i la pynsñiaw ki te ki jingeh ïong i. O ïoh i bun ki department ïoh em i ki tre hili ki la thoh jingïarap, ïoh jingïarap ki. Hynrei ïoh chem i PWD man i chem ko i te ïoh skhet i ki te ki jingïarap ïong ki ntoh de ki te hynrei wa i kam da ïoh leh ki. Te ïoh ti wa kani ka jingpynsñiaw i ni pon ki tre hili wa ki rep. Man mo em de ki wan wan nongpynbit pynthut ïa kini wan mut ïa ka PWD leh. Kam de klam hin do ni dep hi la bait la rynti hi ko. Man ïoh man hi ka heli leh ïoh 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 wa ko miet wa pha. Man ïoh ïoh rep man tu snem de wa de wa biang kam chu ïoh hi sa. Man to chi snem ka tu ïoh ïoh ka ba ko hi de wa biang man chu ïoh 100% kan kam ong 50 wa. Wa de man kat wan ka jingduh nong wa ki tre heli. De hajrong ïong kate ki na liang PWD i ki ïarap ka jingïarap. Na liang paisa chu kajak na mong i chibun. Da ïoh skhet i te mynsiem ïarap te ïong ki i. Te kate ko dang sah teng leh te jan pynslem ki. Hajrong kate lam to di dui ktien hynrei i em i leh da ka jingthoh ka agreement chru ki. U leh ki kate bynta. Wa di kani ka liar leh ntoh du kam ni chisien u leh ki ka. Te arsen lada jia biang hei wan hei wan por wa kani ka mariang lada wan sap leh er pynbit biang hi kani ka liar ki daw chim biang hi bynta ki pynkhooid biang ki ka.